Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Priau bujur haringkat ke erium haka arp sautrik ulber aja penriu ki la link shop ya kesnong jakong bat ya kesnong umsa klau miriau ki atli kesnong ki badan hapok ke Eastern West Castles District katkum ke jingit hu sordar kesnong jakong uba Sebastian Marwin ula ong ba upria ula hap kumbah kapor arbaje mensengi bat ula ne kumbah shitengenta uba Marwen ulay thu ba kumbah lai bu pratli ki yeng ha jakong kila syap penjulor nalor kuai bat ki sentiu ding do ki bela hap hamadan namar ke jinglin shop upria bat ke erium uba Marwen ulay thu ru ba kila don gi khna skol ki bela mensaw mulumala na ka jing sempat ki tanat ding bat na ka jing hap upria kat ba ki dangri a ki semyo hadin ba kila wan pai na skol. Katkum ka jing jiao ne pria ba hap tas ngi te ki pa ba ki ong ba katkum ka jing yo jing tip ba kade ki por arbaje tam gum tu te ki jing julor kat ke jing yo jing tip kla khambun ki yin he hadu mensa kat bangayo jing tip la poi hadu lai pu prayen hadu mensa ngam padayo lut ha man la ki dong te mensa tangkat tu kat nehi ki dong ki banglayo jing tip te ki marep mariang hoit kum ki so ki e ku kwai ki laya julor namar kadang de porba udang de ka porba dang het nasan haka uso mentarong de por udang don so te kum ki so ki badang pusentiu ki bunjat ki jaj so ki la julor namar la cha salat no ka eriong bat ku pria kum ki so baro ki jaj so le du habai de bat ki jingri pade ngadang suyo jing tip malu malae ki badang shu kum ki siar ki ba dang rit ki don kato kane ki balai julor ho nyelayo ka wei ka phone call na ki para jongahi ide para jonga I kun jong I para jonga I layami na school hadinang tang kilaya po sitenglenti na kata daw ki ari ha sitenglenti ki don ki semieu ten kata daw ka wan rengkat bat ka eriong ka salat ka eriong tengas ngeu balai syok bat ki pria lai adlut ki klik bat keladon gajing syak maj hakiding imat na ki klik gila mi senam te ngatai kajing pang kampat dei re haban ong ba kilajur dei kila mensawi kila ya linear nomar ki de ki kena